Kani gadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Menteri Rang Bak Duk Narendra Modi on salej ngo ya kari United Kingdom bat ka Maldives na do ka arpulai tarik hado ka arpun de tarik menta ubnai naitung. Ka dorbar liur jong ka dorbar parliament kan sasdang na do menta ka singi bat kan beteng hado ka arpuai tarik unai lar arajar arpusan. Bat yarwa Menteri Rang Bak Duk Narendra Modi ya ka Meghalaya bakalong ka nong muna jong ka India ka balak baniyang halaki jong ki kejan. Ki hubor ki babnya. Menteri Rang Bak Duk Narendra Modi on salej jengo ya artli kiri kata ka United Kingdom UK bat ka Maldives na do ka arpulai tarik hado ka arpun de tarik menta ubnai naitung. Ha ka benta ka beningkong Modi unlet cari UK ha ka arpulai bat arpusau tarik. Hadian ba ulay yo ya kajing khots ngobha na Menteri Rang Bak Duk ka UK Keir Starmer. Hakan ni kajing let sa UK lakmi lenti bakan sadon kajing ya pelio jingmut ka basani bha hapdeng Modi bat Starmer halor baro ki benta jong kajing ya dai hapdeng ka India bat kari UK. Kenya pensengau markel yang ru ya ka ka baki kwa ban keren halor ki mat ki bakongsan ki baka ya ki thain bat ya ka perthai baro ka wairu kumju. Lakmi lentiru ba Modi on salej ban ya kendo ya USIM Charles Ubalai. Ha kan ni kajing lej ngo ya ka UK kan sadan ru kajing yakmi biang ya kajing ya chaprang jong ka jing ya dai kini ar kiri lani ka comprehensive strategic partnership ha ka ba on company jingmut hakimat kom ka khai ka pateng ka yo ka kot ka technology bar ki rukom trekam bakham phla ki kam ya dari ka long ka man jong ka sunbneng ka koi ka khya ka puli ka puthi bar ka jing ya dai hapdeng ki pa jong kini ari. Ha ka benta ka baar jong ka jinglej Menteri Rang Bak Duk Narendra Modi un salej shari Maldives ha ka arpusan tarik hadian ka jingkhots ngobha jong President ka Maldives Dr. Mohammed Muizu. Ka dorbar liur jong ka dorbar parliament kan sasdang na do menta ka smi bat kan beteng hado ka arpuai tarik unailar arajar arpusan. Ha kan ni ka kanti ki dikhot jong ka dorbar Lok Sabha bat Rajya Sabha kinshong dorbar hado arpuai sien. Shwaban sedang kan ni ka dorbar ka sarkar nen ka sni ka lakhot jingelang ya ki seng san perthai baro ban kerpat ya ka jinge trilang na ki seng ki badon hakal yang persya khnang ba ka jinge keren ya ki kam kan nong ka bayat be ya renti ki nong yalam jong ki seng san perthai ba pher ki ba mi khmat ban keren hakal Lok Sabha bat Rajya Sabha kle don lang hakan ni ka jingelang la penya ya kan ni ka jingelang da Jagat Prakash Nada ubalong Menteri Sarkar Pedeng bat ru unong yalam ka Rajya Sabha Kiren Rijiju Menteri katnat ka bakhmi yaki kam ki bedai baka parliament lambat ki menteri khana jong katnat kan thop yau Arjun Ram Megwal badu Dr. L Murugan kila don lang hakani ka jingalang hakani ka dorbar liur lakhmi denti bakal yang sensar kan sawanra ya ka jinga keren ban menjur yaki ain rau ki bakongsan kan thop ya ka Jan Vishwas Amendment of Provisions Bill arajar arpusan ka National Sports Governance Bill arajar arpusan bat ka Merchant Shipping Bill arajar arpusau. Ha usnam ubalala kisipai pahara jong ka Border Security Force BSF kila yo ban kam ya palat South pa angut kibriu ki balat mu ban rung be an cha Meghalaya lengba upur ubapya ya ka India bat Bangladesh kat kum ka jingtip bala ai da ka BSF Meghalaya ladan hadu South pa arpuingut ki bala syakam ha khaput ka India bat Bangladesh nadu ka santarik ubnai lailar jong usnam bala la hadu ka khat santarik ubnai naitung arajar arpusan. Nakini ki bala syakam ars pa anyo pu hundai ngut ki dai ki nong Bangladesh kat basis pa sa pu angut ki dai ki nong India. Kumban chipkan mau hang ni ka jela Meghalaya ka don yo uput uba jerong hadu south pa south pulai kilometer bat kari Bangladesh. Henrei ka jing persang ban kerput kalaya tengku jing namar ka jing persha jong ki pat nong song snong ha ki thain khaput. Ki nong song snong ki lapen pau ba ka jing kerput ka dai ban long zero line ban shna ya ka kumbasis pa lai pau mita syapo upur ke India. Kila benrap bakani ka jing shnakum ni kan wanra ya ka jing du no jongki ya ki jaka shimet ba ki jaka shnong ru kumju. Ka Election Commission jongkari India ECI kala khot ya ka seng san perthai riu luop bara tip kum ka Tipra Motha Party ka badai ru ka seng bakarshan ya ka BJP ha Tripura. Bani keren halor ka mat badan kambha halor ka jingwan rong be an ki briona Bangladesh syaka jala Tripura. Kani ka jingyalang kan nong ha ka arpulai tarik menta unaitung ha Nirvachan Sadan ha New Delhi. Unong seng jong ka Tripura Motha Pradyut Kishore Dev Barman ula pentip ya kani ka khubor ha agar telah nen ka sngi.
Ulaong ba ula yaya le nakabenta kalaway kabasengan jong kitray muluk ka jela klem dapat syu nakanu ka jait penriu kiwan. Henrei hakini kisnam baladap ka jingrung bean na Bangladesh bat Myanmar kala long ka jingma ka bakrau tam ya ka jela Tripura. Ula kedau ru baki jait penriu ki badai ki riulum bat ki bam dai riulum ru ki bala syong snong ha Tripura na du ka jing penyasno ya ka jela bat ka sarkar India ha urisa jong snam khat khandai spa sa pu khandai ki dei banla ki bala banyo kum ki trai muluk. Ula berap syuk-syuk begitu ki bawan rong syapok kajela hadian uleber jong snem khat khandai spa nyo puwei kata hadian bala thau ya kari Bangladesh kidai ki bawan buhai snong bean kat kum ka an jong kari India. Ula ong ru bakini ki layo song snong hapok kajela haduk menta bat kalawan rak jing ia iki trai muluk ki badai hok ban syong ha kajela Tripura. Kani gadai ka Akashwani Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor. Naka station jong ka Akashwani Shillong nyepteng biang bat ka khubor. Menteri rang baduk Narendra Modi ulai sampai ba hanen ka sngi ka jing thok ka bakdau shai ya ka jing kala ka bakrau ka balawan ha ka jela Meghalaya lengba ki kam jungok kai perthei ka jing pen kup bore ki samla ka kenhuan yarap lade lani ki self help group balayalam daki kenthei lambat ki scheme kum ka PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana ka ba I boarding lengba ki solar panel bat ka vibrant village program. Modi ulat ho syapang kani ha ka juba syaka kerwa bala penmi da ka menteri pelatengka kari India ka Nirmala Sitharaman ha ka Rensan X. Modi ula ong baka Meghalaya kadai ka nong muna bakrau ha kari halor kumno bakari India kala banlong kari ka bayang halaki jong ki kijat lengba ka jingkershan bas kem naka sarkar bat ka mensiam trailang jong ki pai ba. Palat khatsan ngut kibriu kila duo yala ka jing em bat daki spak ngut kila hap pan mi no na laki ying kisam ban le sa shawai hadian ba ka jing ther uslap ubajor kala wanra ya ki jing tua khandau ha keleng ka jela Arunachal Pradesh ha ki katnu katu kat nisngi balala. Kalai kawan leng baki surok ha ka district Lower Siang kala syak ta jur na ka jing tua khandau ha CG yate bat hajan kasnong garu. Ka surok na Aulo Shah Likabali ka balang ka surok ka bakongsan ban poi Sheki district kum ka West Siang ka Leparada ka Shiyumi bat ka Upper Subansiri kadang khang haduk menta. Katpum ki hubor balayo alum ka jing ther uslap klem sange kala shem ya ka jing em jong khatsan ngut kibriu berkala kata ru bun teli ki long yeng long sem ka bakan thop ya palat laipon riu hajar ngut kibriu ki basong basa haki arpon riu teli ki district jong ka Arunachal Pradesh. Ki thain ba la syak ta jur ki kan thop ya ka East Kameng bat Upper Subansiri bat ka jilla menta kadang don ha ka jing maham ban peteng ya ka jing pek ngor. Ki bol sensar kila kentui ki pai ba bakin kyar na kalek kawan ha kapur menmiet namar ka jing ma ka bala ban mi na ka jing tua khandau ha ki jaka ki bathamai. Menteri rang ba ka jela upe ma khandu ula pen pawi ka jing snolem shekilong yeng jong ki bala klat bat ula pen na ru ban a ya ka jing yarap pisa komba saulak tengka na ka benta man la uwei pa uwei ubala du la ka jing em kombala bu ha ki kendon jong ka sarkar. Menteri rang ba ka Tripura Manik Saha ula banjur halor ka jingya trailang ka bakhampha hapdeng ki nongdan benta khnang ban pentikna ya ka jing bisar hok hapo ki an ki bala penmi thamai ban te lakam ya ki kam snio ka sarkar pedeng kelas dang pentrai kam ya lightly ki an bathamai ban mi bujli ha ka jaka jong ki an bala thau nadu badang sansar ki phareng kini ki an ki kenthop ya ka Bharatiya Nyaya Sanhita BNS ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita BNSS bat ka Bharatiya Saksha Adhiniyam BSA. Usaha ulaong ba dai ka jingalam ka bayu ijingai jong menteri rang ba du Narendra Modi bat menteri Korbari Amit Shah ba lala ban penteri kami kitai lai teli ki anya kari. Ula banrap syuk-syuk baki pai ba ken yok jing mentoi shibun na kini ki an namar baki bu thik ya kapuar badai ban penkut ya ki mukot duma ki bedai bat ki kendon ki bahap hapo jongki bat katungi lapoi syaka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashwani Shillong sashi por kata ka por prabaji nginya so bat ka Akashwani Delhi na ka benta ki khubor ki banwan naka kani gadai ka Akashwani Shillong.